kawai na kathong jong kasar karlang baka aspirational district program ish phongot kit khot ka SHG na ri phoi hadin bagila pendem ya kaching ai ching hikai na kasar ka kilayo pedeng ya kasong pisa ka pa shu phaulang na benta ban risya bat ban pen kha peleng na benta ban shalan cheki ICDS shri phoi baken pen poi pat ya kite ki peleng cheki khana bat kilong kmi pa Ahmed kat kum ka skim chong ka ICDS kini kiching shisha ki pau ba kite ki phongot kit khot SHG kilayo pedeng ya kasong pisa ka pa shu phaulang marway badai hadin bamanta kasni kasen ka panangkong udipudi commissioner karibhoy u arpit upadhyaya ubalit ban pli ya kawai kasam sa jong kadakhat ka SHG palong trai da ka kong birit nang room hakasnang umden umsat pra pahap hoi rambang CNR di blok haribhoy district habalit ban pli ya kate ka chakaris ya da udipudi commissioner karibhoy ladon rangkat ru urama Srishan Chaturi jon secretary katanat finance pat ubadai u CEO ka MSRLS lem ka jingdon lang ki dukhat ka SHG bagi officer na gitna tarikam sarkar prepare lạnh mưa Kiban kibla dan beros promote hakani ta bangila yo ya kani ka scheme ka bangila yo si phola ke ya kadi ka scheme haswa bing yo si phola ngila don ka training ke bas sitayo pada bai ki training ngila don bun ngut ki bai song hata ka training henry ki pentho ya ke exam ndala de tho ya ke exam ngila la pat ben yo ban pas ni yo pas tang si promote na ka por ka district ni ka kani ka jithu jo kani ka scheme ka long ka ba kumno bengila benten roy ye ki peleng ban ai sha ban supply che ki ICDS bagi khna bagi no ki ba ki long kmi ki badan ki armet bagi yo ye kamet ka ba batte ya ka jing kot ki jing kia han ka than ge jing khamtam ya ICDS teng ai khublei ru ya ka DC office ba ka nang la chu ban ai chengi ye ki member je SSG ba komno wingi nang la bante ban asu ya ka yiki peleng ja ki ICS wat menta na district ni yo tang si phomot rei le se hadi ta bun ngi nang la su ban yo khambon wingi nang la ban ai ke ko dikhya si di hep ki bare kom jo ki ba ilong ki mi ki ba armet bat kom jo ba ngi nang la ba penroi ban ya kini sing DCR ki jongi